Habanga pule syapang Ri Fiji, kapenlet ye kejengmut jeng perkat jonga syakari kasi. Basisin kesni kan salong kum ke Fiji, ha kabaki trai kin kelalong Nongway, bat ki Nongway kin kela trai. Kani kedaulan nong kadan hapo Duriau Pacific Ocean, bat ye Ri Fiji lapen long ha kani kedaulan nong. Haba pule syapang ki jingja jong kani Ri. Hai kisnam kan kendai spa prapo nyau syapo kia tu kumni ki beriu ki badaina Fiji ki long ki beriu ki ba e laga syong suk syong san bat ki hun kum ukasi baga jing em kalabiang lada omdu ia kata kathe thet arsin chisngi ki pharang ki basin syar ki ba pentrai pen kata a Fiji ki lahab ban ledra de ki dekhar na India kum bawan kiu ki daju ki napit bat ki wei ki nong bala na Bihar Nepal bat ki wei pat ki nong bala syakane ka ri ka jongi ha ki tei ki snam ki nong shnong jong ka Fiji ki don kumbah nyolak bat na ka nyolak ngut lailak san phonyo hajar ki dei ki nong India ki badon hapo Fiji bat kini ki la roi bha Haduh kata-kata bat loong pat sa ki wei ki jat ben riu ki badon hang ne dei tang ki nong India ki basyong hapo Fiji pentup ru ye ki wei pat ki beriu ki batuat hapo Ri Fiji na ki wei ki ri la khambon ka jengbon beriu ban ye ki nong Fiji kine ki latam Haduh nyau puai hajar saus pa san phongot ban ye ki trai shnong ki bana ka shnong daulan nong ane na ka ni Ri Fiji kine ka long kat kum ka jing ye thu a ki jing tho ha ki te ki snam kat khandai spa prapo nyau bat laong ru ha ka election kaladon kata ka jingsin syar ka bakala ha ka bada unong wei ula job banlong menteri rang badu jong ganegari lani prime minister ka Fiji ude ubavara timosi uba ulong uta unong bela ubalai lang na India ubadai pat uparang na kane ka jingja kalami ka jingya kan rum kan ram ha ka sinsyar khadar bala nangret utrai shnong la kham he ushong thap ubashuan ubalayo ka ju ka hok ka ju ka sinsyar khadar kumba ki election kat kum ka riti sinsyar jong ka Fiji bala thau ha ka snam kat kandai spa nyo phau ha ka por baga ne ka ri ka yo ye ka jinglai loi nakti jong ka sim bilan bat ka wei ka jingma shu ya ka Ri Fiji loong ba ki buriu ki badai trai na Ri Fiji kimlong ki buriu ki boroi ki bastat ban roi kum balong ki wei pat ki beriu ki bashi one half one thap lane ki bawan buhai shnong ki roi shipang ki yakha kat ba ki trai ri pat de ki duna de na ga jing duna kha jung ki trai ri ka penlong ba unong wei untam yau trai ri wat ha baula shong shwa ha ka to ka jaka umta ka jingbun jung ki nong wei bat ban yo sinchari ulakam hagane ka Ri Fiji hakite kisnam kadai na kata-kata bat loong ki nongwei habaki wan hagane ka ri kim syamwan kum ki kenra Henry ki wan tangkum ki nong bela ki wan tangkum kita ki beriu ki baduk ki bawat ya ka bam bat ki bawat ya ka kam Henry suki pasuki ki beriu habala yo bat ya ka kam hagakti kan ayu ban bat sayau lakam sinsyar namar kanu ka jat benriu kaba yo abat de kinong wei lane ka balong trai de kinong wei ya ka kam ka khai ka pateng kata ka jat benriu kam slam bakan long sa ka sinsyar khadaru ki briu nanong wei kin sabat namar ba kanu ka jat benriu ka balaw IT ya ka khai pateng ha kinong wei kan slam ayu ban IT ya ka sinsyar khadar umta kani kari kasi jongiru ngai bakam slam bakan longkum kani ka Fiji ki briu kinwan chwaling bakakam ningkong kit khar kiwan kum kinong bala menta pat kidei kinong ai bala kala yang iki kasi enda udah khar ulak kini ya kakam slam haka wei kapor unsa kini ya ka khayi pateng barro bat wat ya kasensyar khadar namar hakane ka sorkal ka mentale ngin ya kren ka basyai kabam da ikhan kabam da iperwa kam salia ya kata ka jingjat ka ja benriu tang namar ban yo ya ka spa ya lade kata kalong kat kum ka jingyo i ka jongi namar menta ngin ya kren ka basyai
lada ka sorkar ka shimkhia wat udrugs unum jilai haduh knieh bat unum pat yo ajaka haduh knieh lada ka biang kalat ka jingeta Henry namar ka spa la thomno ye ka bhagamiat la thomno ye ka hak kasat kumta kene kan salong ru ha ka wegesngi kumbalong ha Fiji ka ba ma haduh kata-kata kene kalong ka jingetu ka balingkat syapang ka jingpule ya ka Ri Fiji bat kene kalong kum ka jing shnong ka ba ka Fiji kala de banja Henry hangne hangi menta kadang don ha kalenti de kene kadang long ka jing shnong kum ba ka Fiji ka a jing hikai yani